யாரும் வீசிட்டானுங்கப்பா. உள்ள வீசி அந்த அண்ணன் ஏன் நம்பர் இல்ல. Kene kade ke kubur ke basoi serkai ber ke bapenmi ya ke jing sengoma ke bakrau halor ke jing sengan ki kyntait apo ke jela Tamil Nadu. Ha ka ba wei senrang ulat temu ban penpluding ya ke wei ke ying jong ke wei ke kyntait. Tela da pikwa ban tip khabania sa sangap ya kene ke video adu mandakut. Parwat kaliat ban share, like, ban subscribe kum ju ya kene ke channel. Kenapa video ya ki news update ki ban sawan. Adau tenrai jong kene ke jing bitar kat kum bitolong kubur ki balai ulum. Uneu senrang bat kene ke kyntait. Kila juya itu itau bat kila don ke jing adei ke baya janba ki por ki ba mensua. Hadin bat kane ka kyntait kala temu ban pensangeno bat kala kentaj ban ya beteng ya ka jinga dei lane ban ya keren bat uneu senrang namar ula bitar tang bakala kentaj u uneu senrang ula thau de kibuj ban pynhiar kput daka ba penbor bat hiat thama tang ya ka ying jongka uneu senrang ula wan skmat ka ying jong kane ka kyntait rengkat ki bilor ki bala thep da ki kenja petrol ki bala ban kemding bat ula kawang persya ia ka ying jongka kane kala pen bethei bat pen kelang ia ka ding ka bakrau ka bala kem bat sedang ban plu ia ka ying kabas ngo komen kalong ba kane ka kyntait bat ki badon hapo jong ka to ka ying kilala ban phet bat mi mardor na ka to ka ying bat omdon ba man saw la ne yap na kane ka jing plu ding ki bor pulit kila pelong ia ka jing tukit benia bat kila register kes persya ia uneu senrang hapo ki kendon an ki bakia kum ka atem tu mordar bat kidang tuet ban kem ya u